paralok baroh, kyrpang ïa ki paralok baroh wan mynta nga wanrah sha phi ïa kane kawei ka notice khwai dohkha kaba hit bad kaba best bha, kaba ïa rung tang 300 hynrei phin ïoh ïa ka prize kaba nyngkong haduh 1 lak tyngka. Kane ka dei ka jingïakob khwai dohkha ha Jashar ha 16 tarik u September 2025, kaba dei sngi ba ar. To ngin ïa sngap ba ngan plie sha phi ïa kane ka notice khwai kaba hit bha hapoh Jashar, South West Khasi Hills District, ha kaba ka dor tiket ka long tang 300 hynrei phin ïoh ïa ka prize kaba nyngkong haduh 1 lak. To ngin ïa sngap ïa kane ka jingïakob khwai dohkha hapoh Jashar ba ngan plie sha phi ïa kane ka notice bad kumjuh ruh ïa kane ka video theh dohkha da kine ki nongpynïaid ha Jashar ha kaba ki la dep theh dohkha ar kwintal tam. To ngin ïa sngap ba ngan plie sha phi ïa kane ka notice. Ka jingkhwai khabam barit ba la pynïaid da i Bah Baineh Thongni, Bah B. Ïawphniaw bad ki paralok. Ka tarik kan dei ka 16 tarik u September 2025, sngi ba ar. Ka por sdang khwai ka long 9 baje mynstep haduh 3 baje janmiet. Ka dor tiket ka long tang 300 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Ka jaka ka dei ha Jashar, South West Khasi Hills District, ka lynti ban ïaid na Mawkyrwat sha Pariong, pung jong i Bah Tensing L. Nonglait. Te ki jingai sngewbha ki long kumne, kaba nyngkong phin ïoh haduh 1 lak, kaba ar phin ïoh 20,000, kaba lai 10,000. Te nangta ki don sa consolation prize haduh 20 tylli mar 1500 tyngka. Te ka long kaei kaei kaba best bha kane ka jingïakob khwai namar ka dor tiket ka long kaba rit bha, 300 tyngka. Nga ngeit phi baroh ki paralok wan phi ïa ïoh bha tang 300 tyngka. Te ha katei ka sngi ka don ruh ka lucky draw, ka lucky draw kaba hit bha, kaba nyngkong phin ïoh da ka pisa 50,000 tyngka lane da ka scooty. Kaba ar phin ïoh da ka pisa 10,000, kaba lai 5,000. Ka dor tiket ka long tang 100 tyngka kawei, 100 tyngka kawei phin ïoh haduh 50,000 tyngka ka prize. Te nalor ki dohkha rim ba la don lypa, yn theh dohkha thymmai biang sa 2 kwintal tam ha tam ki dohkha sait rit suda. Ki paralok baroh wan ki dei ban ap ïa ka por sdang khwai. Yn die tiket naduh ka 15 tarik u September 2025 por 8 baje mynstep. Te nga ngeit phi da kwah ban theh khapneh, sa phone i Bah Baineh, Bah B. Ïawphniaw bad kiwei kiwei de kiba shait pynlong khwai hapoh South West Khasi Hills District. Te nga ïawer phi baroh ki paralok baroh wan sngewbha sa leit ha katei ka 16 tarik hapoh Jashar, 300 tyngka phin ïoh ïa ka prize kaba nyngkong haduh 1 lak tyngka. Te ngin ïa peit noh ïa kane ka video kaba ki nongpynïaid ki la dep theh dohkha, katno tylli ki dohkha prize bad kumno ka rukom theh dohkha ki nongpynïaid. To ngin ïa peit noh mynta. Khon na ki wi ha. Ti rik la. Dohkha prize mo, nangta ka 300 ba rung 1 lak ne hapoh Jashar mo dohkha prize. Mas da la im sa la nang. Pia tu. No, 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 no. Prize. Hapoh Jashar. Dohkha prize mo 300, 1 lak ba nyngkong. Dohkha Jashar mo, peit wan. Ka prize ha pung bah, pung heh. Ka jingkhwai 16 tarik hangne hapoh Jashar.